Kajing ya kenat hapdeng ke India bat ke Pakistan kala nangjur. Ki sipai jong ke Pakistan kila pen bena. Bagilah sedang ya ke jingile persya. Ya ki jaka jong ki sipai India. Leng baka operation buyan marsos. Kane kadai hadin balai tadi ki ketem ding son jong ke Pakistan kila syasiat. Daki air to surface missile jong ke India. Ka Pakistan Civil Aviation kala penbena bakala khangno ya ki jaga lingsun nadu kapor lai baje khatsan min men step jong ka si sajan hadu kapor nyo baje men step jong ka si ublai namar ka jingsya thombor ka badang syan ki jing thai bat ki siren kila yos ngo hakeleng ka jelak ka chimir bat Punjab ka balasan syar ka India. Ki sipai India kila pentip bakila yoi ki drone bapalat arpon riu teli ki jaka bat kidang budin bat pentrikam halor kane layaturu bahadu menta kumbasan pongut ki briu kila yap lai polai ngut naki ha Pakistan nadu baka India kala siat yakin namding man haka sithoding ki bakala penpau kum ki jakasa jong ki leno jong ka Pakistan bad ha Kashmir kabalasan syar na ka Pakistan layathu ka tulong kubor na po ka Al Jazeera.